Hagani kapor nga dap da ka jingsongo ka ba kraw eo blay. Ya ka ba nga yo ba niya shakri bat PHYLLA ba kaktiin ka jong blay. Bat hagani kapor nga KWAH ban kren bat kata kalong syapang ka bor jong ka snam ka jong u Jisu. Bun ngimpat da snol to ya kani ka benta bat nga KWAH hagani ka sngi. Ya ka bangin ya puson kamba syapang ka bor jong ka snam. Padeng ta syabangin ya snap ya kani ka Khubor ya kani ka Jingpynpaw. Umansim jong blay wang ya ngaban TREI ya kani ka Jingpynpaw ya ka bang ya la baharu. Bat ngin ya TREI daga mansim jong ka Jingpynpaw. Karon ka bor ha ka snam ka jong TREI. Ito ngin ya TREI kani ka Jingpynpaw manta. Lok LADA pikwa ban kamli ya kayor don bor hakasnam don bor hakasnam wan bansad kuy hakawa bakordor don bor bapla hakasnam oh don kabor bor bor batrei pela hakasnam ukong lang bro don kabor bor batrei pela hakasnam kordor kong lang bro. Would you be free from the burdens of sin? There's power in the blood, power in the blood. Oh, would you or evil have victory when there's power in the blood of the Lamb? There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, ganun do na like a bor, kanam do na like a bor, kasnam la mi na u Jisu hi, kanam do na like a bor, kanam do na like a bor, kanam do na like a bor, kasnam bla mi na u Jisu kanam do na like a bor, kanam do na like a bor, no no no, kanam do na like a bor, kasnam bla mi na u Jisu hi. Oh, kanam
will never lose its power. It will never, never lose its power. The blood of Jesus Christ, my Lord, it will never, never lose its power. It will never, never lose its power. Never lose its power. Hallelujah. Hallelujah. Yero yo try ka snam ka jong try ka num do no. Ye ka bor ka jong ka. Hagani ka pon nga kwa ban ye kren. Ye ka ni ka snam ka jong try. Ka Bible ka ong na ka Hebrew ka lanong ka bishipo. Ka khat ka ba khat khandai ka ong kum ni. Namar kata ko para banget habang idon ka jing shlur. Ya ka ban let siya ka jaka kentang da ka snam u Jisu. Kata da ka lenti ya ka ba ulapin kentang na ka benta jongi. Ka lenti Nongthymmai bat baim. Ling ba kata ka jingka kata ka long ka met jong u. Hallelujah. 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 Ka Bible ka ong syaheng ni. Namar kata ko para banget habang idon ya ka jing shlur ka ban let siya ka jaka kentang da ka snam ka jong u Jisu. Hagapor mendai uno brir umla. Ban syurung la kerung siya ka jaka kentang. Namar lada urung siya ka jaka kentang namar ka jaka kentang kadai ka jaka ka bau blay usong. Kadai ka jaka ka bakut kadai ka jaka ka badaitang ublay. Batang mauhiken udan. Tading ta kwa banong ifi ladang ipuli ka testament ka barim. Uno rang ba ling do syabo unrung siya kini ka jaka uhap ban yasat yalade uhap ban penkut yalade uhap ban riam uhap ban bet uhap ban penkre yalade syabo unrung siya kata ka jaka kentang ya ka bagi kot the holy of holies ka jaka ka ba kentang naki ba kentang tam haga temple but ka Bible ki atho yangi lada uno ubre urung siya kata ka jaka bamdan hiru uno balak bandrung de tang urang ba lengdo u balak bandrung siya kata ka jaka bat kata amde man lagas ni uhab bandrung tang si snam siya kata ka jaka baru haban pen kre yeladi siya bondrung siya kata ka jaka lada usulet la kalet urung la karung klem da pen kre klem da sngoto kumta ka jingyap kan sho yu hang tahi bat unda kelon yap hagata ka klip mat hi ong ketien ke jong blay nginya pulih ke ni ka por na Eksodos kan long ba arbu pragat khat lai busan ke ketien ke jong blay ke yathu yangi ya ke ni ka benta baru aran unpong ya ka habau shakri bar habau ni snow ya ke jingsawa jong u habau lej sut syakata ka jaga kentang khmat utrai bar habau unmi no ba unam yap no ke ketien ke jong blay ka ong bau aran ude urang ba leng do bar habau urung syakata ka jaga kentang uhaban pong da ke jain lingdo ke jong u but hakata ke jain lingdo hakir miang jong kita ki jain lingdo ki don ki syakuriau ya ka ba ki pensawa haba uki haba urung sta syapo but haba ule kata ke jingknya but haba ai kata ke snam ya ka ba sunrek kata ke jintap jing isnai jong kata ka ark of the covenant ni kata ke senduk jutang haba sunrek ya kata ke snam kata ke jintap isnai jong kata ke senduk ke jutang uki sini syatai but kumta ki banabar ki snow ba udang im namar ki pa kita ki syakuriau balada ki sange kita ki syakuriau ka bamut ulayap bad haba uyap dan manu bala ban letam ya ta kamet bar haptan noy u syabar da utelai ya ka baulate lupano sengkai jang o berkata ka dei ka jing syirkai jong uni ublay ubakut ublay ubakentang ublay ubakraw baumdan mano balak bandrung siya kata ka jaka kentang lemda kadai daga snam uaran uhaban penyap yu tau langbrot pada kata ka snam uhaban senrek kata ka jingtap jing isnai jong ka senduk jutang bala kata ka don kano ka let hau bala da u umpat yasuk bat ublay lada umpat penbet lada ka jingim hang taun kalon yap bat kalong ka besyirkai hadu kata din atau kadau bakimla ban let man la ka sngi rai tang si snam siya kata ka jaka kentang, ia kata ka jaka ka belakot, ka bakentang naki bakentang the holy of holies. Tading tatang si snam, urang ba lengdo ula bandrung ha kata ka jaka.
Henry kini ke dekat ke mga puli mentan ke ong ba ngidon ya taka jing shlur ban rung sya kata ka jaka ka bakentang tam da ka snam ka jong Jisu Christ. Ken mau ya kini. Bangidon ya ka jing shlur ban wan hakata ka jaka ka bakentang tam namar bakadon ka snam ka jong Jisu. Balay ngiem haduk menta, balay bangilong haduk kumni kum bangingilong, bat kumno bangila ban rung sya ka jaka ka bau blay udon namar ka don tang ka way ka lenti namar bakadon ka snam. Ngakwa banong ifi uno brio habo syakri niam ula ban le ya kano ula ban ong amani o blay ngala ban syakri o blay hendra ngakwa banong ifi lada filet syau blay uba shisha uno uba pop unom la ban rung unom la ban le syakata ka jaka ka bakentang habo blay udon lada urung hang tahi un yap no lada ka pop kadang don hau lada ka pop kadang sno hau hang tahi un kolon yap namar ublay umla ban sya ya ka pop Bandrung haga jaka ke jeng namar ulong ubakot. Ulong ubakentang. Ulong ublay. Ubakraw bad ubadon bor. Kapop kanamla bandrung haga jaka ke jeng Deheng tahabaw soitan. Umut ban le pop yu blay. Hang tay huwag ban penkenriya no. Yu soitan. Huwag ban be no. Nakataka jaka. Ublay ula deyon penyap no. Senon yu soitan. Reubo yu soitan. Banlong ka jing tenjuk yang ngi haduk gini kisngi. Lada TREI. Ukwa ban penyap yu soitan. Kumtu yu lada biap. Banakwa banong ifi. Kadai da ka Jisu ke jang blay. Bal kadai da ka snam ka jang Jisu Christ. Ya ka bangila ban wan man la ka sngi sa ka kat ka jang Lam da kum tangin jin da layap no. Namar kapop kamla ban rung. Sa ka jaka ka bakentang ka jang Kadon ka bora ka snam bin kan mau ikani ka por bagi kun Israel. Shwa bakin mi no na ka ri Egypt kila penyap ru ya uta ulang brot bagi data ya ka snam jang ulang brot haga kli jengkang ki shaukat ke jongki bat kani ka snam ka pensyapting ya kani ka bor jong ka jingyap ka bor jong ka jingdom. Haba umensim jingyap umut bandrung haka ying jong ki Israel habau yo i ya ka snam ka jong ulang brot udah syapting ba udah kenria no bat umla ban peniap yo ta bodon haka daga ying kadon ka bor haka snam tadeng ta ublay na do ningkong hi dey mau ba peniap ya kamrat ka baningkong habau adam bat ka im kila lepop badeng ta ula ai da kata kasni banlong ka jankop ya ki udah penmi ya ka snam ban yo ya ka jankop Badeheng ta kwa banong ifi kene ka sngi lada u Jisu shimlayap nginom yo ya kata ka jankop ha ka jingim ka jongi ya ka ba ha kmat jong bling in long bit ke balengkut na mar ka pop ka balengkut yangi badeheng ta nginom la banwan ha jan jong blay da ka jinglengkut jong ka pop tadeheng ta u Jisu wahaban wan na beneng shakendo wahaban yap barhaba u yap kumbau Adam u yo ya kata ka jankop nau ta umrat bala peniap Ngiyo ika jankop ke jong Jesus Christ kabalong ro da ka snam ke jong kabaka ingi ya ka bangila ban approach siya blay bangin rung siya kata ka jaka kentang da ka jing shlur man la ka klip mat ngilet siya TREI namar kadon ka snam ka jong Jesus ka jing im ka jongi tadahin tangim yap kabasngut nat kalong hagani ka sngi Ladang idon ya kene ka snam ka jong Jisu ka jing im ka jongi bat habang irung siya kata ka jaka kentang da kata ka jing slur nga kwa banong yu firu lada fidon ya ka snam ka jong Jisu pirung ru siya kita ki jaka ele tma siya ka bau soitan udon jing gidon kita ki jing ele gidon pirung da ka jing slur bat haba pirung da ka jing slur namar fidon ya ka snam ka jong Jisu fin i ki bod jing dom baro kin rem ki bor jing dum baro kin kenria namar ba uksut ubaman uting ya kane ka snam ka jong Jisu ka balong ka jankop yafi pidan am ya ka snam ka jong Jisu kane ka sngi ha ka testament ka barem ublay hot usya ya kita ki jingknya ki bawan ra da ki mrat ka babel ka on da dangi puliru Isaiah ka no meningkong ka dekat ka bakat way ka ongkom ni ya ka ban lay kini ki babon ki jingknya ki jong piyanga ong utrai ngalangia i ke jing angut thang ki langbrot shinrang bat ka kling ki jing ribas ngai bat ngam sngop hai ka snam ki masidap lane ki khun langbrot lane ki langso ama ublay ong la biang ya ka snam jong ki marat tadeng ta ka shiti Syaki Hebrew kal nong ka basipaw ka kran biang ya kani henrai hakita ki jingknya don ka Jingpynpaw ya ki pop hala ka snam namar kabamla ya ka snam ki masi kertong bat ki belang ban kitno ya ki pop kamla kabamla hiru on ka tin ka jong blay
Baga snam jong kita ki masih kertong bat kita ki belang ban kit no igi pop. Kadai tang da ka snam ka jong ublay. U Jisu umdon ya ka snam breu kan mau ya kata. Lakha ya na ka breu ka balong ka thaisoti na usembai u balong ublay umensim bakot. Kabamut kamdon ka snam breu hakamet ka jong u Jisu. Kadai kasnam ka jong ublay. Kasnam ka bakot. Kasnam ka badon bor. Kasnam ka ba ay jingjob. Kasnam ka ba map ya kipop. Kasnam ka ba ay hangi. Ya kataken ka jingpynsan. Padeng ta kwa banong ifi lada fidon ya kasnam ka jong Jisu. Mday kasnam jong ki merat. Kasnam ka jong Jisu. Kiksot ki syepting ya kasnam ka jong Jisu. Ubaman uting ya kasnam ka jong Jisu. Namarutip badai hagading pena balapan mi ya kasnam. Badai kasnam ka balapan remken ya ka bor ka jong syaitan ya ka bor ka jong ubaman. Tadeng ta kwa abanong ifi ka negasngi. Lada pipang, lada fishitam, lada pidon, ya ke jingele, ke jing syate, ke jing syakum, ya kata ke jing syakban ben, ya ke jing im, ke jong pi, keren, ya ke snam, ke jong Jisu. Pen ken mau, ya ke snam, ke jong Jisu. Ya ke ni ke jing pang, jing stom, bor jing dum, ke bor soitan baro. Pada apa pidon, ya ke bor jong ke snam. Hallelujah. Pinyo ya ke jing job. Ngalayu ya ke ni habang keren ya ke snam ke jong Jisu. Ka hima ke jong baman ka kenyo, ka syepting, ka kenyo ri, bat ka kenria. Ka tieng. Ngalai cibon ki breu ki bayo ya ke jing syate syakom, ha ka bor ksot, ha ka bor krei, si sin keren ya ke snam ke jong Jisu. Ki ksot ki daran dientat, ki da pendam tedong tat. Dadeng ta kwa banong ifi ke ni ke sngi. Philadon ni ka snam ka jong try wat ju ting ye ka jingpang. Wat ju ting ye ka bor jing dum ki bawan ban pensyep ting ye fi. Kadon ka bor ka snam ka jong try. Man ya da ya pi bat ye ka ying ka sam ka jong fi. Ban ya da ye ka jing don jing em ka jong fi ban ya da ye ki bahaying ka basam ya ka no ka noro. Keren ya ka snam ka jong try na mar ka don ka bor. Ha ka snam ka jong try Jisu. Hallelujah. Deng ta kumbang inut banwan da ke jing slur sya ke ket ke jong try sya kata ke jaka kentang not ru banwan da ke jing slur hakamat jong soitan finio ya ke jing penrem ke jong u hallelujah nga keren ya ke jing job na ka menta jong fi ha ke ne ke sngi ha ke kerteng ke jong Jesus Christ bada ke snam ke jong u ken ka bible ke thu Jingpynpaw ke lenong ke bakat ar ke dekot ke bakat wei ke ong henry kila job not thiau maki ken da kata ka snam ke jong u kun lang brot. But da kata ka ktien ka jing pla ka jong ki kim shimla shepting wat hado ka jing yap. Namar kila job no maki no yaw soitan namar ka namar ka snam ka jong u Jesus Christ. But da ka ktien ka jing pla ka jong ki. Nga kwa ban ong ifi ka ne ka sngi ka don ka snam ka jong u Jisu. Ha ka jing im ka jong fi. But ndai tang ka snam piap ban kren ro. Ya ne ka bor jong ka snam. Piap ban kren ban penken mau yaw soitan. Ba vinum ting ruat hado ka jingyap I kom ba fin yap I kom ba fin do no I ba fin ka lon no andre lada pikren ya ka ne ka snam pio e ka jingjap ni job no thiau mangi ken yau tau soitan yau ta ubaman da ka bor ka snam ka jong lang brot ka jong blai da ka snam ka jong Jesus Christ ba da ka tin ka jing pla ka jongi ngem shalab shep ting nginom ting hiro ta ro ka jingyap hallelujah. Ada dua nam ta jong fi kan ski ngasngau dan pring je fi shibon ki bampat sungu tho ikan fi shep ting bai makwa banong fi lada pila priang yo Jisu kadon ka bor ka snama fi ba ka babel ka ong ba utaw ba hapi ulong ba kam kraw ba ni utaw ba ka prthei uta u ba hapi u Jesus Christ bo je fi ka snam ka jong Jisu ka ba hapi ka kam klan bor ba ni uta u soitan bo dan ka prthei mdan bore soitan ta graw juting ujuting ke jingyap ujuting jingpang jistam jingele haga jingem marfidon ni ka snam ke jong try kren ya ke ni ka snam ke jong try no ni ka sngi ni adwai haga ni ka por ka ba menta hallelujah na menta jong fi ki ba pang bishitam ki bisate ki bisakho ka bor jingdom ka bor soitan ka bor baman ngan kren haga ni ka sngi pediang ya ke ni ka snam ke jong try haga ni ka sngi pediang ya ke ni ka ktien ya ka bangan pla hapi pinyo kya finyo lights nan na do ni ka sngi ka ba menta ngin adwai
Hallelujah. Haga kerteng ke jong Jesus Christ. Bada ka bor ke snam ke jong Jisu. Ngakren ya ke Jingpynpaw ya ke Jingpelat ya ke niki kon nado ni ke khlipmat ka bamenta. Kanon ka bor haga snam ke jong Jisu. Mdan ka no ka ba kam krau ban ya ke ni ka bor. Mdan ka eke ka ba kam krau ban ya ke ni ka kerteng. Haga kerteng u Jisu bada ka snam ke jong. Ngakren ya ke Jingkot Jingkia ke Jingpelat ya pi. Ngakren ya ke Jingklan no. Nado ke ni ka sngi. Ya ka mensim ka ba sha te ka ba sha khom ya ke ni ke Jing Shapting ka ba ban kia ka Jim Jofi kan da light no. Nado ni ka sngi haga kerteng ka jong Jesus Christ. Hallelujah. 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 Ngakren ya ka snam ka jong tribe ka snam jong tribe ka tuj ka GM ka jong fi kamba ka long ka snam haga por ka jong Moses datang lada ka snam ka jong kun lang berat ka beri ka merat ka la benjada ya ka jingyap ka no tam ka bor ka snam ka jong Jisu kan ya da ya fi haga ni ka sngi kan ya da nam ta ki kon ki ti ki jong fi ki bhayeng ki basem kan da ya fi ka kam ka jam ka jing trei ka jong fi kan ya da ka dan ka bor ka snam kan penem ya fi kan ni ka snam kan penem fi kan ni ka snam kan ya da fi kan ni ka snam kan ai fi ka jing job. Hallelujah. Haga kerteng ke jong Jisu nga ai ngo ya ka jingkot jingkia mela jubab te try ka bor ka snam jeme ka sat ya ka pop ka snam ke jome try ka pen khot ya baro kita ke jing top bria lagi pop ki saw nyan ki le kat ka yor ki saw bertho ki le kat ka yor dan pinang dana ka pop ka bor ka snam ka sat ya fi ka pen khot ya fi. Hallelujah. Haga kerteng ke jong Jisu. Amen. But amen. Hallelujah. Fila kia fila kot fila lat na ka pop but piyo ya ka jing job nado menta ka sngi kublai shibon utrai nang penchat bori fi. Amen. Amen.